Kublai pi baro hakani ka video ngakwa ban batai pi haka baidai berkani ka lat ban update ya ka dur haka scheduled tribe certificate. Ti kawi ka bakong san hangni bapin kan mau ka long ba kan pediang tang ya kitu ki certificate ki ba apply online. But kitu ki certificate ki ba le offline mynshuwa ya kitu te kani ka portal kamla ban pediang. Namar ba yakini ki bathmai ka suk ban fetch yaki detail baro nang ta ki jingron kam hangni ki long ba hapan kre ya ka epic lada kitu ki bakwa ban update ki ladap khat prasnam shaneng lada ki de ki ba hapo khat prasnam bada ki hapan ra ka epic jong email ani jong ipa jong ki bat ka certificate school te banom islam ki ka video ngat pan ep ya ka portal te baro pitip ya ka service plus ti hangni kidan shibun teliki services kiba pilaban le kiba pilaban apply henry hakabide bagani ka bagong ipi dengan type mentang ni tribe kadi gani ka baar updation of photograph in scheduled tribe certificate tapi klik ikani ka option ti hangni laong ba ka ST original ka badang shudap apply online kala ban long how no snam kamlele kata ti da pi don yakani ka ST ba apply online phila ban update ka dur ti anda phila pandap you number hangni scheduled tribe certificate number kani ka banta baharum ini input field iban kong na pi pandap hangni ka kan sa fetch ladi ya ka certificate jong pi nang ta pade ka address proof ru kane kan sa shem hi pintang shu pandap ya u ST number hangni nang ta kani ka birth certificate ru ya kane kan sa fetch daladi nang ta pade kabaron kam hangni ka long ka epic dadai ki bala dap khat prasnam karta lani khat prasnam shaneng ki bakwa ban update ka dur kila ban aida ka epic ladi nang ta pade lada day ki ba hapo ka khat prasnam karta ki haban ai ka epic jong email ni jong ipa jong ki harangkat kani ka class 10 admit card nang ta bat ka ya kani ki pisala ban update hangni ka dur pia ban kre lupai ka dur ka wei la ban long population lupa na yeng sa upload hangni hakani ka portal ani philej bi chipo cyber shiki dukan ni ba pelle kin session ni phihang to ber kin sa upload ti kam dadai ka ba janjar kalong tangkum ni hi henry phimde ban klat pat ba kani ka portal kan priang tang ya kito ki breu ki bala le ek ST online kimla ban update ya kito ki ba le offline ti kum yangi ru gide ki ba kham hashwa tingi le offline ni ka ST tingi mla ban update ya ka dur haka ST barem ka jongi tinga nge scam ba ni ka video ka ai jingmot ep ka ai jingmot to ep ti wat klat ban kershaning ginda ka por wala dang islam man mi video ha ki khap ka jingbun kam tingin sala pat ban yarap ep ha kino ki por ki ba ni sngo la ban ai ka video ka ban jingmot na ka ban ta ka jongpi ku bless you